Goodnews TV ngai Kublai pi baroh ki bapet ki basngap bat ki shim talang bat ngi ban sakri bat mani U Blei lingba kene ka program hoi ngai Kublai pi baroh ha ka kerteng ka bathyang ka U Trai bat dong pedem jongi U Jesus Christ kene ka sngi kadai ka KJP Synod Sepngi Sunday ya ka KJP Synod Sepngi la thung ka R.P.L jo benai November ka snem arajar R hadian bala pihak ya ke KJP Synod ka mensua kumta ka Synod ka penbet ba ka Sngi U Trai ka basau jo benai November man ka snem ki balang baroh hapoh ka Synod kan Rakhe ya ka kom ka KJP Synod Sepngi Sunday ka Synod naik bobon kita nak terekam
bagi syakri jongka. Kasim bagi jing trai bagi syakri. Kaba Kyrpang gibriu kibadan jingduna hagir khotmet. Kalong ka jing kit kli kaba kongsan jong ka Balang. Kibriu kibadan jingduna hagir khotmet ki kentup begitu kibadan ka jingketa. Lani ka jingduna hakamet ka bor perkhat ka bor sngo thu ni ka bor jing sngo. Kyo penlong ki bani kendu isibon ke jing khanglat. Bat bakin omla bani simmenta haka imlang salang haka jinglong maringkat bagi waipat. Kini ki jinge ki penlong yangi ban perkhat bangi dei ban ai ke jing syakri Kaba Kyrpang nak benta jongki. Kumta lingba jongka SELD department jongka Synod. Laseng yakini project kamairang video joti inclusive secondary school ke community based rehabilitation program yakaba mendaka snem ni latip no yaka community based rehabilitation forum bat ke Reverend Amirkha school for disabled. Kajing tahu habis seng yakini project kalong ban kentiu ki break ban jingduna hag khotmet hakaliang ke jingnang jingtip ke kot ke khia ke jing nyobrom ban nyokor yaki ke imlang ke salang ke jing pen kubor ban kentiu yaka yok ke kot jongki. Nalor ki project ki persang ban ai ki syakri nak na jongki. Ka department kum sibenta ban pen priang ki kubor bapha nakam ta jo ki brew ki ban jingduna hagir khotmet bat kumno ban kentup bikini ki brew haka imlang ke salang jongi. Kala pelong ki Shillong ron nadu ka snem arajar khatwai. Ho yakini ki lai snem bladap ngim sum la yolat ban pelong ki Shillong ron. Reng la bu jingmot ban nadu kani ka snem ka banwan. Ngin beteng biang ban pelong yaka. Susu ke department na ka snem arajar khat khandai. Kalau ai jingbot sa ka Synod bandon ka wei ke Sngi U Trai Kaba Kyrpang nakam ta ki brew ki bran jingduna hair khotmet bat baka jing aingu akati ka sngi kanlong nakamenta kitay ki project ka Synod hadien bakla perkhat khia bat sani bha aga jingalang perkhat kam joka ka longa jayau ka snam arajar ar phuwai kala rai mat pdiang ni ka kam bat pendan kam ya ka Synod Sunday bakin mau ki brew ki bran jingduna hair khotmet kum ka wei na ki mat nalor ka bakin mau ki wei pat ki kam ki project jong ka Synod bat ban lum jing ai nguro hagati ki sngi nakam na kani ki jing thmu bat ban kershan yakitay ki project kumta kuma ki Synod kalarai ngikir pade phi ki parabangai bat baroh ki bat bat ngap yakini ki program papin mau kerpang ki jingduwai itu ki bre ki bat don jingduna hai khotmet batro yaki ying sam jongki nakam ta jong phi ki long ying ki wa ma di ki kum ki ni ki jing e kum ka Synod ni sngo thu ba ni sngo lam yaki jing ket jong phi ringi tip ro ba kat no U Blei jongi u tip ba u don la ki jong jing thmu ba pha nakabenta jong phi ngina phai bat ngam benta saka ktien ka jong Blei ba kubor ka ba don hang ni jan miet kalong ka jing bha nak ba mat bat yat lingba ya ka shitom bat ka jinjar ka jing bha nak ba mat bat yat lingba ya ka shitom bat ka jinjar ya ka pensyong nongrem nak ka kitab jingduwai sam ka ba shispa khat khandai ka khat ka ba san phau hadu ka ba nyopoar kitab sam ka ba shispa khat khandai ka khat ka ba san phau hadu ka ba nyopoar Hendrai ngan pulih kena kepor tangan dekat ke basan pau. Ke ban riu punyau. Bat ke ban nyau pawai. Tung ini saya skor ya ke ketien ke jong Blei. Kan ni kalong ke jing tengen jonga. Hala ke jing jenjar. Naba ke ketien jong me. Kalap pen im yanga. Men mau empat penci tom yanga. Ngalaju sakama. Hendrai menta ngasumar ya ke ketien jong me. Kebabha yang berpenci tom yang bang ngandup nang yaki an jong me. Ngine duai.
kukpa jongi ubah beneng. Kaktian joma kalong kajing shisha. Bagi shisha kita nak kalong kebiyai ne bagi bom jukala. Syakri berat joma uyeng ni kecaka ban keren yagi shisha nak kaktian jong me. Umlong rum au Blei na ladihi. To pen kentangi u dak kajing shisha kan bukum kaktian jong me. Bat to pen kam ye u. Baka ai baroh kan mino nak sentur ko jong u. Kan long. Daging yalam mensim makut jong me. Pakala man long gajing bam ke badai mensim. Nakam tak itu baroh kiba sengau bagi basngap. Ya kani ke kubur. Haga kerteng ke jauh Sungi Duai. Amen. Kapertai kabang im. Ngui bon ngibe siki aka kijing sengau ha. Bagi jing dap kerhai. Haga ni gajing im kabang kenjado. Bat bon kiba kloy ban sim dakan nukan kalat ru. Tang ban yo yaka. Kumta hateng-hateng. Wada ke jinget kum Kristan ru. Ngi kemilan tibet. Baka jing im kare ban long. Ka pahu pahai. Haka spak ka pau. Ka bakot ka bakia ka mat. Ka badap daging sengau bah. Haka ni ke jing im. Ka bamenta. Bala na kamlong kumta. Bon kiba no mensim. Bala kiba do jing kermen no. Tenrei. Debit. Ya ubangi sengau tu budai ma u. Ubala ruai yang ni kesam. Uplasya mensim. Baru perken mau ru yang ni. Ya ka do na ka jing bah. Ka ba mi na ka jing kendu. Ya ka sitam bad jenjar. Mentah ba ya puson yang ni dekat. Nga kwa bang ni pai bat nga. Sikilai teli ki benta. Ngini lait baca ke benta ke meningkong. Klem ke jing sitom na jing jenjar. Ubriu ujuyat sakamano. Klem ke jing sitom na jing jenjar. Ubriu ujuyat sakamano. Kerkat ke menrupnyo. Udebet duong. Menba obat pensitom yang ngalaju sakama. Ki jing pensitom ki udebet uthok hang ni. Kamu di ki jing kendu na jing jia haga jing em. Kiba penlong yu briu bun sengau dubor. Usengau no mensim. Usengau kutlat. Bat usengau Ritre. Ya tadi. Kini ki jing jia kila banlong. Ki jing pang ki sitam. Ki jing du no ai kiba i kiba thon. Ki sakta ki jing lingshop ki bor ke mariang. Ni kinu ki jinge ki mangi kendu simet ne kom kayeng. Ki bala manong kadaw bangi baklahi ni ki sakta na kinu ki jingle jo ki wepat ki prabriu lani ki jingjia. Ki penlong ubriu bon sengau kutlat. Bat bon sengau thu ya ki don kam. Jo ki jing yarap na wepat. Kam tam ya ka bor ka jong Blei. Kilong nomor kata ki jingjie ki baroh nangi ngim kwa ban mat ne ban kendo. Tenrei u debit open kynmaw ban lem dang yat lingbai ki kum kini ki jingye kendo ne ki jingjie. Ubriu ujuyat sakmano. Habong sakma pat kamut ka jing yat baklano. Naklenti ke ban yat. Lanin la syuyat rumah klem sngeu tu syu. Ne klem don thong ne jing thau shanu banyat la shule ye ke tangkum karukam rei om don jing sngau khia om don jing git khli om don jing nyokor namar bom dan thong la kum ki Kristan ngila sakama kamun ngila yat lat no na kamon ka jong Blei ngila yat halaka mon ban ngim don jing sngau thu ne nyokor ai ya ka jing dai ka bat U Blei ni ya ka jing em ka bakin jaman sim u David daladi ulama ka kum katak ha ka jing em ha ba ki bet ki biang ki dap kar hai ba ki long bet kumau thmu ha ba ka met ka phat ka kot ki khia ka hima ka ba ulong kum sim ka scam ha usngo ka don manu ru bala ban pen khi ya kum tau shim sting no ela ka jing kit khli kumusiem
bat kumusakri jong Blei. Lau tibha sibang ka man U Blei. Handai kata kamrung ni kam trekam haga jingmot jong U. Ni puli haga kita baar Samuel. Kelenong ka khatway ka khat ka maningkong ter. Le thuo yangi hang tu. Ba kat ba ka hima Israel kadang don hapdeng ka jinglet ma persya yagi raba. Kahima ki khun U aman. David pat U Shong ha Jerusalem. Sngi U Tiakai. Bar kindet na bakithia. Yu ye ka breu ka bat shaba bakadang sum. Bat ulangat taking pensyoy. Ula klem yaka. U David ula sakma. Ula listing yala ka kamram. Ula klet yala ka jingkit kli. Usim suk burken jam yaki kay baroh. Baru budon na ka jing bit ka jing biang na dong siya dong. Day ko kum ka por. Ula bakla na klenti. Baka man ka jong Blei. Ula ha baka pop ka basyir kay. Ula klem yaka bat siya ba. Habam don kijing Wat ki syakri jong Blei ru ki simsting no ki kamram mak jing kit kli. Kumda don ru ki basak mano. Don ru le sena pedeng jongi ki ba ngin syam mila de mingilong kumta. Habang i don nak jing sok ngi sngow scam yakan ni ka perthai ka bangiem. Ka jing sngow thu bang i don kam U Blei kam da don. Ka jing sngow don kam ya ka jingduwai. Ya ka jing senglang. Kasting, kajing puson, bar kajing pelai jengmot, basisya man pulai ke ketien U Blei, kaduna, langi puli hendrai kajing pendai, bar kajong kajing kam dadon. Haga jaka jo kini ki ai, bon karung penban daging sarong, kajing snobet, kajing snobiang, kumta bon ki sakmano, bar ki hab bunjat ki jing pensyoy. Ususut ham, haga power U esap, U sneng maduang, don kama habla tan kesok. Baga ketien kajong Blei kama ham yangi, amas kelong banriu, khat kam ningkong markasaw. Kordit ya kita kiba syongsuk kasayon, bat kiba ngaus kam ho lum Samaria, kiba tia agi jing tia beniat hati. Bat ki bakerbet jeladi hala ki palong. Udah bet habolo persyong nong rem ya kini kei. Usyam miladi baka don ka jing bha. Bala pensi tom yu. Ni bu de banyat lingba ki jing jenjar. Knang bun lait daging sakma. Na kalenti barka man ka jong Blei. Kabenta kabaar. Ka jing pensitom na jenjar. Kapan pai U breu Shau Blei. Ka jing pensitom na jenjar. Kapan pai U breu Shau Blei. David habula klem ya kabat siapa. Kila iyo kuon. Daita ikon ila sitom Kalau penlong yu David man ngausi ketang. Usim ubakraw ubala job yu Goliat. Ubala penyap igi hajar bagi pau hajar. Mentau tia akan dau komu breu ubakutlat. Usngau Ritre usngau tu omla le ai naladi. Mentale se usdang paidin ila kayong jingem. Uken mau U Blei bajuya rap yu. Uken mau kumna U Blei ula aibor man penyap yu sing ya kadengem man ya da ya ki khon lang brot jongu. U Blei ula pelat yu naga them ka Sngi ko jingyap. Kumta ka khat ka ban riu pesan upla. Mera le bhai lau syakri atrai. Kan bakum ka ketien jong me. Mentah pedeng ke jing sitom. Hap pedeng ke jing jenjar udon por ban pai U Blei. Upuson ya ke ketien baka an U Blei.
Om musukan mau ya ketien U Blei, hendrai udah pensyong dor, udah pendai ya ka, halaka jong ka cingem. Kum tak dekat ka ban nyop huwei, ban nyop ar. Uong. Ka bah yanga, bala pensitom yanga. Bangandup nang yakian jong me. Ka an ka sentur jong me, ka kambha yanga, ban yaki hajar, ka ksiar, berkerupa. Hakan sitom usngau thu ya ka dor ka an U Blei. Ka umla menunjor batno ru. Ka ksiar na ka rupa. Kimla menunjor bagi kordor ka an ka ketien U Blei. Susu menta usngau thu ya ka jong telat. Baru pediang ya ka jong bakla. Keno yaki waipat. Wadau yaki waipat. Hendrai agar khat ke benyopusan upla baruang. Ngat tip atrai baki bah hok kijing bisar jong me. Barha kijing yaine mena pensitom yanga. Dei ha kijing sitom berjenjar. Bu debit uyui ya ka hok bakijing bahau belai. Usngau tu kamai kijing don kam. Jong kijing dei ka bejan baru belai. Baruan sumar yaki an kaktien U Blei. Om tang debit. Redan bon ki bakkumau. Ki kynmaw Blei na dei habagla mat yaki sitom baga jenjar. Samson habaka bor juga klan ka bit ka biang na dong sadong. Ki kmat jong U ki don merobor sapne ka Delilah. Na day indah baki Filistia. Kelayo ban klauno yaki kmat jong U. Babla kom U de kendri renong. Hangta U kynmaw Blei. Ban kesultan klong haba ula duai U Blei. U Blei saja sin ula aibor pat jo. Ulala ban penyap pakai ke Sngi. Kambon ban iki ula penyap meneru iki Filistia. Ukon sarong auria. Dei indah bola dan nasam sniang. Hangta usakan mau wila jong kupa. Baru pai seu dak jeng kela ke bamat. Martin Luther ubla shaman sim baruang. I never knew the meaning of God's word until I came into affliction. I have always found it one of my best school masters. Ki para bangai biich, ki para mensim ki bakordor. Sisa kijing pensitom, kijing jenjar, kijing tenju, bajing eba bunjat, ki dalam ka juga dor bajing bha, nak da jongi. Nomor bon, dailing ba kita ki ki penlong, bapen pai, bat penjan yangi, Xiao Blei. Upola mar kata utho, siki nongrom, kilnong besan, kedekot ke balai, haduk kebesan. Bat om tang kum tahi ken. Hendrai ngis ngaus kam ro hagijing jenjar. Da tip biang bagajing jenjar kapen long yagajing yaisha. Berkata kajing yaisha yagajing shaman sim. Berkata kajing shaman sim yagajing kermen. Berkata kajing kermen kam ju pen rainbow kho. Naba kajing U Blei la te yarno buk hagido no jongi. Do mensi makot ya bla ai no hangi. Shushu utho koren klang banyo khat ka besipau. Mar kata kajing sngo si beru Blei. Ka penlong kajing kela ka bamut. Sya kajing penem ka bom babishu. Hendrai kajing sngo si jong ka perthai. Ka penlong kajing yap. Karon kowe ka long yeng. Ka badon hinyo ngut ki khon. Ka khon ka khadu jong ka yeng. Kalayo yaki stom ring nado ba dan kaya ka. Bakata kan stom kalami bannya ka. Kata do bakamla syu ban yaj ban yeng. Kamla syu ban kren. Bat kamdon rui ka bor jis ngau tho. Ka kemi kaladai ban aitilot ban sumar
Ialah kajong kun kadu halayeng. Ukpa utrai jengai nalayeng. Rela udhon nagi jagat rai. Kadonut jongu kalej barabor. Syaka kun kadu halayeng. Ki men jongka keleban mi nalayeng. Hagi jeng pule. Baragi kam ki jam. Don ru kira don. Lagi yeng ki sem. Hendak kita baroh. Ki kynmaw barabor. Tangil ka jong. Ka para. Mari ki por baroh ki simnya ka jengkit kli. Ka jengkit kia. Banya be i kam yeng. Kam tam e. Haba yok jeng tip ay. Syapang. Ala ka jong. Ka para kado. Kalau kaya kapapla. Banda. Kata. Kakun. Kado jong ka yeng. Kalau don kumba R.P.L snem ay. Kalau depan kelat no. Nang ni. Naka pertai. Hendrai. Ha. Kasngi. Beladai ban. Let. Antep don burham ya ka. Men. Jong ka yeng. Upla. Ba. Kata ka jeng jenjar. Ba. Kata ka long yeng. Kalau ya kendo. Kalau wanra baka penmi. Haka. Ya ka jeng ya iit. Ka jeng yaisha. Ka jeng nget. Baka jinglong ka way. Naduk ki kimi ki kpa. Barbarok ki kun. Haduk ki persa kurim. Jong kata ka yeng. Haki por barok bagi kendo lang. Kim jula ban deklat. Klem da pai U Blei. Ban pelong. Ya ki jingduwai. Kaba Kyrpang. Haba ini kun berpara berduna dekat met. Ila klat no. Ka yeng barok ka way ka sngau tu. Bala imdon ni ka bor met. Ni ka bor jabing. Mat pen mentoy ya ka yeng. Reka donut baka mensim. Ba idan. Kala sandur. Bat bu ya kita ki jinglong. Hakata ka long yeng. Hapdeng ka jing ana. Ila tesong ya ki kemik pa. Bat ya ki men. Jongka baroh. Haka jing iit. Ka jinglong ka way. Ka jing yasha. Baka jing klan. Ka jing et. Bat mentala imdon syuk. Regi tu ki jinglong mabha. Ba ila sandur. Kila next camp. Ha. Kata. Ka long yeng. Ki para mensim makodor. Ngangai don bun ki long yeng ka preng ki jenjar. Namar ka jing don ki dekat. Baduna dekat met. Ki yeng ki sem jongki. Don bun ngangai ki basngau tu. Pen bandai leng baju kini ki ay. Kapa penlong ya ki. Bagi nak kamjan U Blei. Ban yo. Ya kini ki juk ki jengkerku. Ku makin ka yeng. Kala yo. Kapenta ka balai. Bat. Ka kado. Haka jing jenjar. Ka ketien U Blei. Ka ai jing tengen yangi. Haka jing jenjar. Ka ketien U Blei. Ka ai jing tengen yangi. David haka dekat ka pesan pau. Upla ba pedeng ka jing sitam ba jenjar. Uyo jing tengen na ka ketien U Blei. Ka ketien U Blei ka long ka jing bam ba day mensim. Ka span ba ka tau tamai. Ya ka donut balaluet. Ka ajing tengen ba jing kermen. Ya ka mensim bala terkhong. Ka weng no. Ya ka jing dom ba jing syayong. Ka jing mot jing berkat. Namar day ya ka ketien U Blei. Bangi yo ya ki kular ki babha. Naka benta ka jing im jongi. Om tang maka don ya ki kular. Lagi ya tu syairu. Siapa ka jing bha. Baka jing snai U Blei. Ngupulia ka sam, ka lai psaw, ka kat pra, pakat kandai, ka ya tuak yang ni. Utrai, ulong hajan kita ki bela pat donut. Baru pen im, ya kat ki besngau si kamen sim. Ki jing jenjar u bahak ki long sibon. Hendai utrai, u pelat ya u naki baroh. Syusyuk, haki kitab jingduwai sngau senai. Kelendong ke balai. Ke dekat ke R.P.L. Bat lai puai. Kaya tu yang ikum ni. Kalong na kijing isnai U Trai. Ba om simla bamdu yang ni. Naba kijing sngau snai jong u kimdu. Kilong ki batamai man ke step.
U Trai ulong babha. Ya kita kiba up kermen hu. Ya kata ka mensim ka bawat yo. Nabu Trai om kentat no halak arta. Nabala upen sngau si. Penmanun sngau snai. Karba kum ka jing bon. Kijing isnai. Jong o. Larangin pai sa ka jing Baka jing trai U Trai Jesu. Dala dihi ulo penmanagi gospel kanyang Lukas. Kalong basaur kor ka kat pra. Ya ka bang YouTube ya ka kom ka Nazareth manifesto. Bala pensle yo. Bani lap ya gospel hagi badok. Man penbana ya ka jing pelat hagi bala set bendi. Man pen pet pat ya matla. Man pelat no ya ki bala ban kasitam. Sisa ngiyo haka mission kanyang Jesu. Ujudan berobor bagi badok. Kiba red, kiba pang majenjar. Bar kiba laban kasitam. Ngiyo ibu syashkor, bo jubab, ya kajing perta, ubarti mayos mematla. Uyos ngau berpenkia, ya kakentai kiba pang, misnam lah kat arsnem. Haba kalak tak ekrimen jan, jong u. Jesu, uyayam, lem, marka Mary ke Martha. Haba ki yam, nakamenta, upara balaklat jongki, Lazarus. Hodon bon, kibla shem miu Jesu. Kibla yuk kia akamet. Don ru, haba ki shem meru Jesu. Kila yuk maap no iki pap jongki. But don ru, kiba wat lak kim yuk, yaka jingkia akamet. Hanak yuk padi kebor, ban syak, yaka jingke. Upol, uba, ladai man mat yang sitam, hagi kemat jong o. Ulas ngabu tau lolong, usya haga do jong o. Ulah kuat man light no, nau tau usya haga do. Lau pla, haga mat jong e. Haga siti keba ar, sikino koren, kelenong keba karar, kada keba pra, berkendai, kumni. Siapang uni ngelak kerpat, laisin U Trai. Baon pen kia no EU nanga. Ti ula ong hanga. Kajing ai jonga. Kadabyang yame. Namara penjanai. Yaga bor jonga. Haka jing telat. Daka bak kemen namar kata. Ngan kamne tau burom. Haka daki jing telat jonga. Nang baka bor ukris. Kan yu sa hanga. Upol. Laom sumulai omat. Yaga jing pen kia. Utau siak akado. Uyai beteng. Uyai don hak u. Henry. Uyo ekebor ko pala. Namar kajing ayayu kres. Kadabyang yao. Job. Hagi yalti ka ba jo kajing Namaroy ban syak ban mat. Ya kajing tencu. Wapuncat. Sumlak nyum. Yau Blei. Henry uplasya mensim penmanuang. Lagi pulih ke kita bujub. Kalau nak R.P.L ke dekat ke Bashpau. Henry itu eklenti bang yad. Enda ulah tenjuk yang ngan mi no kom ke kesiar. Ujub ore ban yad lemak jing sitam majenjar. Henry usngau tu biang-biang. Bakita baroh kita nak jing temu bapa. Nakam da jongo. Hapdeng jogi jing jenjar. Habangin pai saka ketien U Blei. In yo sisa ya ke kubur yo ke jing kermen. Bat ke jing tengan. Hoi ginom yo lesi ya ke bed of roses. Hadengin yo ya ke peace of mind. Para banget bagi bermensim bekodor. Hakin ya lenti jo ke jing Pilaban ma di sibon ke jing ke jing tenjo. Tenrai tungin du jingkerman ne perkat kuslai halam marwai. Mar kita baroh kidon laka jonga dor. Langin pai U Blei. Ubadap da kejing bagajing isnai. Unya rap. Un pensai bor ya pi. Barun ai ya kejing tengen bagajing sok hagajing jong pi. Oi bonru nangi da kejing isnai U Blei. Ngilong kiba kot kiba kia. Kiba bet bebiang. Haka jing jongi. Henry la kalong kumta.
tung inam chong suk hasayon. Ngin kynmaw ba kum ki Kristan bat kum ki khon ka Balang. Tin U Blei ka kren hangi. Ka sithi ka kong koren kalong khar ka khat ka R.P.L. Ka ong bangi long ka medukres. Bagi de khat jong ka halam marway. Ka bamot lau Jisu don shu da ka meddo haperthai. Ula ino hangi ya ka jing kit kle. Baka perthai kanyo i u lingba jong ka Balang. Lingba jong nga bat jong pi. Kiba duk kiba kerdo. Kiba shitom kiba jenjar. Kiba pang kiba ana. Kini omat ya ka jing bahau Blei. Lingba ka jing sebun. Baka jing iit ka bang penpau haki. Jacob pakal nong ka benikong. Kada khat ka ba R.P.L. utho. Ka jinglong U Blei ka basngur bat bombit tingit hak mat U Blei berukpa ka long ka niken. Banik mi yaki konswet bat ki riu kan thai. Haging shitam jongki. Tu Blei unya rap yangi. Laring idhan haka shitam bat jenjar. Ngin yo yaka jing tengen nau. Habangi bit ngibiang. Ngin sngau tu. Baka dega jing kerku ka jong Blei. Kum tangin sakri U Blei. Bari ki parabriu. Ki konswet. Ki riu kan thai. Ki ba shitam. Bat ki ba ana. Daga jing iit. Bat ka jing keluit mensim. Ka jong i. U Blei un kerku. Nakam tak buram ka jong u. Amen. Ngina duai. Kukpa jongi ubah beneng. Ni aingu eme U Blei. Menapit ngau pedeng jongi. Nakaktiin. Kaba bago non bor ka jong me. Yarap au Blei ka kabla keren berpen ngau. Kan nayo jaka. Haga doanu tak jingbat ka jemberkat. Baka dalong. Kajing ai mensim. Nakam tak itu baroh. Kibas ngau bagi bas ngap. Ya kini ka kubor. Kyrpang ngidwai. Nakam ta kitu kipra mensim kiba kodor. Kiba mati ka jing namar ka jing pangi stam kiba kikidan. Kiba don ni ka jing duna. Hagir khot met ki jongki. Dwai nakam ta. Ka ying asem. Jong kiba kum kita. Ya rap ablay ya pedeng. Jong kita ki nyait lenti. Ki jing mat ki syam bagi jing kenduk jongki. Kin mat ya ka jing tengen namehi. Men Krishan bor ya ki. Men ya rap ya ki. Bahala ka sengi kini ay pai syame. Bakin yo. Ya ka jing tengen namehi. Kin sengau tu. Baka jing ay jong me. Kada biang ya ki. Haka kerteng ke jong Jisu. Duai bangi paning ni paroro. Amen.